Kane ka jingjia kaba la wan jia ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por janmiet ban noh na Shillong College bad ban mih nangtei napoh Governor House. Ha katei ka jingjia phi lah ban ïohi ba la don da katto katne ki briew kiba la pynïeng ïa la ki kali jong ki haduh surok bad kumta ki kali ruh ki don kiba hiar kiba kiew ha katei ka por. Bad kumjuh ruh da kum kine ki jingleh da kaba pynïeng ïa ki kali haduh surok ha ki jaka kiba rit kiba khapngiah kiba ju wanrah ïa ka jingdeng kali ha ki lynti ïaid jong ki paidbah man man ka por hangne hapoh sor Shillong. Bad ha kane ka por ngam kren tang ïa kane ka jingdeng kali namar hooid ha kane ka sor Shillong jong ngi ka ju jia kum kine ki jingdeng kali, kam dei tang kaba mynta hynrei kaba ju ïai jia na ka por sha ka por. Bad ha kaba ïadei bad ka jingdeng kali na ka liang jong kiba ñiah ïa ki kali kiba ju pyllait ruh da ka jingïasngewthuh jingmut ha ki surok ha ki lynti kiba khim. Hynrei ha kane ka por ym ba nga kwah ban ïakren tang ba ïadei bad kane ka jingdeng kali. Hynrei nga kwah ban shu pynkynmaw biang kumba la ong da u Soso Tham ba ngin sa long ki nongpyngum jongno re jongno. Bad ha kane ka por nga kwah ban ong ba ngim dei shuh ba ngin sa long, ngi la long lypa. Namar ka jaitbynriew jong ngi shisha kita ki jaitbynriew kiba la tap matlah da ka jingsarong bad da ka jingkyreit ha kane ka jylla beit jong ngi. Kim pyrkhat shuh ïa ka lawei ïa ka pateng kaban sa wan jong ki khun jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Na kane ka daw ki mih ki jinghuri hura, ki mih ki jingsniew, ki mih ruh ki jingïapynïap iwei iwei na ka por sha ka por hangne hapoh jylla beit jong ngi. Namar ba ngi la kheiñ sting haduh katta katta ïa kane ka imlang sahlang jong kane ka jaitbynriew. Shuh shuh ha kane ka por nga kwah ban batai ban pynshai ba ïadei bad kane ka jingdeng kali. Ha kane ka jaka ka la wan jia kawei ka jingïadeng kali, hynrei da dei ba ïasngewthuh jingmut shisha ka la dei ban lait, hynrei ha kane ka jingïadeng kali ka la mih ka jingïatim ïatla bad jingïapyni ïa ka jingsngew ba heh ha katei ka por. Bad ha kane ka jingïapyni ba heh na ka liang kawei ka thei bar jylla kaba la ñiah ïa kane ka kali saw, ka la mih na kane ka kali bad ka la tim la tla bad khlem sngap ïano ïano ruh kat kine ki paidbah kiba la sahkut ha kane ka surok. Bad ym tang kumta, la don ruh uwei u rangbah briew u bar jylla u la ïawan ban ïasaid ban ïania bad ban pynsngewthuh ïa kane ka thei bar jylla, hynrei na ka liang jong ka ka khlem pyndem bad ym tang ban pyndem hynrei ka khlem sngap bad ka la ïai kren kat shaba lap kat shaba lait. Ka la ong ruh da kaba shim kabu, hana balei tang ba nga dei na ka jaitbynriew dkhar me ïa shim kabu ïa nga kumne? Ha, balei nga tieng, nga smit ïa me sha? Hynrei ha kane ka jingdeng kali khlem don uwei ruh ban mih ban kren ban tuklar lane ban byrngem ïa ka na ka liang jong u paradoh parasnam jong ngi ba uba la ñiah ïa ka pickup bad na ka diang ym don shuh ka jaka ba un kynriah. Na ka liang jong u u la pyrshang katba lah, hynrei ka long ba u la sahkut. La kyrpad jur ïa kane ka thei bar jylla ban pyllait sa khyndiat namar na ka liang jong ka da pyrshang dang lah ban lait. Hynrei kaba sngewsih ka long na ka liang jong kane ka thei bar jylla ka khlem treh bad khlem kohnguh ïa ki jingkren jong une u driver uba la ñiah ïa kane ka Bolero pickup bad na ka liang ki paidbah kiba la sahkut ha katei ka por ha katei ka surok. Shuh shuh na ka liang jong kane ka bar jylla ka la byrngem ruh ïa une uba la ñiah ïa kane ka Bolero pickup, lada ka scratch lane ka mong ka kali jong ka, u dei ban siew beit hangto hangto, kan ym map satia ïa u. Bad kaba kham sngewpher bad kaba sngewphylla ha kane ka por, ngim tip na ka daw aïu kane ka thei bar jylla ka la pyndonkam da kaba kynnoh bad da kaba pynmih, hana tang ba nga dei ka thei bar jylla me ïa shim kabu ïa nga haduh kane kane. Ngan ym tieng, ngan ym syier, ngan ym smit ïa me sha. Te ngam tip na ka daw aïu kane ka thei bar jylla ka la kren heh haduh kane kane khlem da suidñiew ïa ki paradoh parasnam bad ïa kiba ïaid ba ïeng ha katei ka por ha kane ka surok. Come, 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 come a bit this side. Move! Oh, Lord. Just because I'm a bloody Dkhar, you will talk to me like this? Don't say like that, madam. Don't say like that. I'm a Dkhar, you cannot speak to me like this. Don't speak to a Dkhar like this. Behave yourself. Don't shout. Behave yourself. Don't say like that, madam. I am a Dkhar, you talk to me like this? Okay, go. Move. Move. Tell him not to abuse me. Don't say like that. Go and abuse your family, not me. Just because I'm a Dkhar, you will talk to me like that? Yes. Dkhar है तो कुछ भी बोलेगा। हम भी डखार है। Bong. Ka la buaid. Phi dei police department? Phi dei na ka liang police department? Ym dei re? Army, army. Army? Okay, okay, you can take action also. Kaba nud la ro kan. Kaba nud, hoi, hoi. Em, ka la shim kabu palat kane ka briew. Ka la buaid te, ka la sma kiad kane ka briew. Ha? Ïa u dang ba briew ruh ma la shu ban kren ka tim ka tla, ka kynhit. Ches. Ka ruh kwai le, ka dei kaei kane? Ka dei kaei kane? Kat kane ka block ka la ïeng hangne. Ha? Hurry up. Ches pa. La makor. मैडम, इतना खाली, इतना बुरा क्रिएट करने नहीं चाहिए था। Ches ka briew. The road is already blocked. Let them think. I'll also take a photo. So what? I'm on my right way. He is at fault. He should know his mistake. What happened? What happened? La sakut lut ki paidbah nongshong kiba ïaid ba ïeng hangne. अगर मेरा गाड़ी को लगेगा, आपको जुर्माना देना पड़ेगा। बात खत्म है। That's it. नहीं, इधर से आ रहा। अगर मेरा गाड़ी को लगेगा, आपको जुर्माना देना पड़ेगा। बस। I am telling him, don't come up, don't come up. No. Okay. What are you from media? Where are you from? I am not from where. Who are you? Let me also record. Okay, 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 take, take. Okay, let's record. Okay. We have to record. We have to record. We have to record. I'm not scared. I'm a Dkhar and I'm not scared. I'm not telling about Dkhar and all. I'm a Dkhar and I'm not scared. We have to take the proof. I'm a Dkhar and I am not scared. Peit, peit, peit. Peit, um tiang. Te pynlait khyndiat kein. You make video, you post it wherever the hell you want to post. This is my lane, free road. I told him, don't come up, don't come up, don't come up. सुनना नहीं। See, sister, sister. No, I don't want to talk to you. Who are you? It's not your fault or his fault, who knows? I don't want to talk to you. Maybe his fault. No, maybe his fault. I don't want to talk to you. Who are you? I don't even know you. Ah, okay. Te leh kumno? Ine sakut block beit kumne ane. Ine sngap beit kane katei. Common sense नहीं है। Common sense नहीं है। भाई, बोलो ना, आप हिंदी से नहीं समझ रहा है। सही में दे दो ना, हम लोग को जाने दो, फिर बात करो बाद में, पहले हम लोग को जाने दो। हम लोग अपना काम में जाना पड़ेगा। सही में दे दो। Kane ka la buaid man. अच्छा, आप निकाल दो गाड़ी, आइए। आप जाना, थोड़ी मेरा गाड़ी है। तुम मेरा गाड़ी ले ले। क्यों बकबक करता है? आराम से बात कर। तू बकबक कर रहे है, तू बकबक कर रहे है, मैं नहीं। चल, सही में चल। First talk to a woman nicely. This is how you talk to your mother and your sister? I didn't have mother and sister. Yes, then I'm so sorry. Then you did not learn anything only. I am telling him, don't come up, don't come up, don't come up. He is not listening only. Wait, I call the police. Call, call, call. Hoi, hoi. Ha? Peit seh, kat kine ki briew la sakut block. Kam don jingsngew, kam don jingtieng, kam don jinglehraiñ, jingsmit. Ha? Shane te um lait shuh. Hap leh kumno, hap leh kumno. पीछे जाएगा, जाएगा पीछे। हम कहाँ जाएगा गाड़ी निकाल के? मालूम होना चाहिए। ट्रैफिक रूल्स क्यों नहीं फॉलो करते हो आप लोग? Why do you break traffic rules? Now you use your extraordinary brain. Use now, use. I will keep sitting here now. We all have work. We are getting late. I told him, don't come up, don't come up, don't come up. Hap leh kumno mynta, hap ïa ïeng beit kumne. Bloody is ruining everything. I told him so many times, don't come up. शर्म नहीं आ रही। Kine ki jingkren jong kane ka thei bar jylla ka lah ban wanrah ïa ka jingïapher jingmut bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hooid, ka jingdeng kali kiba ju ïai don, hynrei kaba sngew lyngngoh pat balei na ka liang jong kane ka thei bar jylla ka pynmih ïa kum kine ki jait ktien. Te sa shisien paralok nga kyrpad jur ïa phi lang baroh iwei pa iwei, phin ïaleh katba lah ba phin pynsngew lem ïa la ki jingsngew jong phi ha kane ka comment section jong kane ka video jong nga. Te sa shisien khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Sa ïaleh ruh katba lah ba phin ïa ai jingkyrshan lem ïa nga da kaba subscribe, like, share bad da kaba comment. Te sa shisien khublei. To Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi lang baroh iwei pa iwei.